Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka brill nyotar. U Presiden ka nehuta u Professor Lakhan Kumar ulapan pawi ka jingbam yaha, ya ka jinglek tuklar ka seng Voice of the People Party VPP, hakapor baki samla pule kidang yakhi. Habakren, minen ka sengi u Professor Lakhan, ulong ba wat kinang hikay ka nehu, rukim kwa ban tuklar. Ulong ba ka jinglek kendo ka VPP yo Vice Chancellor, ka day hakapor ka babakla, bat kam yahap satya. Ulong makipat ba ki day ban kersyan ya ka jing yakhi, kan dan nyaw na simburam, haka kerteng kanu ka seng, ni ka kenhon bat ka jinglek ka VPP, ban kendo ha office u VC, haka por ka babakla, kalapan mong iki samna puli. Ulang bakinu-kinu ki balay chanihu, ki day ban ya kendo iki nangyalam ka seng samna puli, ban sngaw thu iki jing jongki. Laban kadaw, ba menchis ngi ka VPP kala syabe, haka nehu su hadin bakilalej, ban kendo yaw VC. Ki samna puli kila pelong ya ka jingya ki sya tangan ban dawaweng yaw VC hadin ba ulapen ban weng kam yaw registrar ba deputy registrar syu na kaliang jong president jong Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent H Pala ulong ba kamlong ka babhay ki seng san perthai ban lek penlong politik ya ka jingya ki hanihu habakren halor kani kamat uba Pala ulong baladon ki baong yo ban lek pek ya ka jingya ki hanihu Henry ulapen bakam long kababha ban lek kum ka seng san perthai bat kam baha ban kren syabar ya kabam sngaw tenat namar bakan kata kaburam kanihu ulom balada ka kongres kan lek pej ya ka jingya ki anihu ka BJP kan lek bat ki wei ki seng kin lek kan kala kam politik sendan bat kam don shu ka jinglong khoj kat kum ka jingong jong ba pala ka kongres ka dan ka NSUI ka ba pej ki samna puli ban tuklar ka party Laban kadaw bagi samna puli ka skul ba nihu kila penlong ka jingya ki sya tangan la lais ngi menta ban dawaweng yo Vice Chancellor u balapen ya ka jing dawa jongki ban weng no yo registrar ba u deputy registrar